Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Uba AL heng nong yalam ka BJP bat menteri sarkar ula dawai ka sarkar pedengling ba u menteri khana George Kurian bakan pendrungno ktien Khasi bat Garo haga kernet ba pra jong kariti sensyar kari. Na kaliang uba heng ula pensngo yakane haga jingyalang State Executive Committee balawan yishim benta da u George Kurian ka balong hne kasngining kong ha office trekam ka BJP habiwar road. Kajingwan u menteri khana George Kurian Shagajula Meghalaya ban pelong ya kajingelang baningkong jong State Executive Committee hadin jong election Lok Sabha kabalayan lang u President ka party Rickman G Momin u MLA ka South Shillong bat Chairman ka MTDC ba Sanbor Shulai bat kiwe. Uba hek ula kerpat ka sarkar pedengling ba u menteri khana ban pendrungno ktien Khasi bat Garo ha ka kernet bapra. Hai kejuk kapor u George Kurian ulak renru halor ki skim beper balapan pre da ka sarkar u Narendra Modi ya ka Meghalaya kentup ki skim ki ban penjanai ka Kamri jingri jingdum ridok khabat kiwe.